Kublai ya pi baro kapang kabangan keren na pi menta kalong kakian kabenta basau kiso jong kakian kabanengkong blood pressure kajingpang kelai kapan sngai kapan thai kapan kia kli kapan kenroi pri kapan samthia kapan kathang ya kasentur kapan kinyu ya kikti kabaar kapan long ya u ne ya ka ban omla shu ban im klem kakia kabalai kapan ting ya u ne ya ka nong di kya ya kane kajingpang kitim kum ka delirium tremens lani ka alcohol delirium ha kane kapor tip hangnu udon bat ka ka bajaya u ka basang don ki por ba uyo i ha baro saudong jong u ki dap tang da ki sen ki knai bat ki we ka basan u kren klumar u ka ang umare klumar sharum shaneng bat tip wat ya kaba ule bat kaban riu house name Shahjar Khandai Spa San Pun Riu ka World Health Organization ka pen bna pai ba ka jingkarni bandi kya ka dei ka khnyang jingpang ka basir khai bha la da ngimla ban pen koi ka pen long yau priu ban yap gloi Kublai Shibur